to cái bapak ngakwa ban tip mo bisa wan rai ke film kasina ko ke por ti hakani kan tiru pi warai ni ka mon banjuat kini dai ke film ke balak kamrim ngasrai kala ban dai ka film ke badang kong ba na director Pak Pradip Kurba iwe ni director balak pau ba po ka stit jengi ban ngala ban ong ba laya kod bor bat ki director jengi ni ki Bollywood film tinga kwa ban tip ba cái mo cái jing thmu jong pi ning kong ning shop ngasubun ai kuble nak banta ki pajba jong kathan nong ston boro ko we bala ju ai ka jing krishan nak banta ki film ba per ki ba ngi ki samarang ba hang ne po nong ston ni lawanra kum ka film jing im ka film khandailat ka film kapap bat ki we ki film de menta sa sin biang ni kum ke samla rangba da ka jing ong bat da ka sur jung ki pajba kumba nga na pedang we samla jongane nong ston nga ju aji krishan ka bapura ya kini ki frame khasi hangpo ka jala jungi te ki pajba ru kila snguhun ya ka ba ngila wanra ban ngila pen i ya kini ki film paper hakini ki banai bat kisnem ki baladep ya sin mentangin wanra ikane ka film kamon bajuat ya kane ka film kamon bajuat ngin pen i haka arpuwei terik arpu ar terik bat arpu lai terik jong mentau banai April ar hajar arpu ar kajaka kan long hapo ka meko fed hall kabadon haka persya jong ka NRL Petropom hang ne hapo ka sinong new nong ston te ka dor jong ka tiket kam darem than ngi la ailat na kabenta kirang ba bat kena kadlong spa sampeu na kabta kirang ba bat sampo tangka na kabenta ki kena kumban si tu ngatang WE kane ka film kamon bajuat na kumban si tu ba kane ka film mon bajuat kane ka film ka ba la khamrim shisha ka ba la release ya kane house name Shajar kane spa khandai pupra ya kane ka film la shna da iba Pradip Kurba badai way director bat inong penmi film producer bat tibet ba bat kumban si ong no ba ilay rekador kum ki director jong ka Bollywood jong ka ri India jongi di way director ibala penmi syai film ki baitanat bat ya karkom ring kamera jong uru ngilada ihun sya kum ka film onata ka film ri ka film ka heb yaudo yakini ki film baro ngala UI kalong sya ki film ki ba itanat bat ki film ki ba syai bat ki film ki ba itanat bah ngin sai kendu biang ya pi haka arpuwe terek hang tai hapo ka make fed hall haka por khatwe beje khuble shibun